tema balai mo ngang adon ke jing snow de pi habang page po lat social media de habang yo i mo ki khar la benong ki kwa aban kan ban kin wan ban penlong belai ya masi ma te mangi kat kem ke jing snow jong ngim dai ban ngin sha iki te mar ke jing sha iki ban bangin rung pathar iki te mut kamlong phi ka badai te ngide ban ayung ngide ban sha ngide ban khang ke ki mo kan tu ya ka sarkar jala ngimde ban sha ki te mar mo ada ngi sha ki kalong ayu ke ladang mangi mo kum kata ka jala ka barit pat la banong lada mangi i bangin dawa tang ya ka akshadur la ne tang ka tin ka si ban penrung ya khne ka bapra ru ngim ju yo mar balai ngile ya ngane ki menteri ki sarkar menteri badon ya ka an kim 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 la te man play ya ta kalat kalenti ki kwa pe ki tin ka si men shwa kila ya keren bun sen yang shat yo singa bun teli mat kila ya keren re kampoi re shano balai ngong kampoi shano balai kile kini ki officer jong ki kasi de kile gini kinong yalam jong ki kasi kum ba polling do ba Princeton ki yu kisang mo ki kwa mo mengi pat njur kisang balang de kisang balang ki kwa de no bat kan tiu ya ke chala ban yo ya kata ka jing ya da ban rung klep ki bar ri ma tari kim ju yo ma balai kim ju don ya kata ka ayu kat ke dawa kat ba kimi hamadan kum ki ru pa ba kum ki sang balang de tang bang shu ai jingmut lada kim don ki sang balang ha ka chala jungi ayu kan ja ngam tip shu dai no mar kata ka daw manga bat mi ping de ban perkat ba de ban ni de man mi shikmat man pi yala ka jong bang e yam ta kari bat ke kendau bat ka siap pro komputer ta te habang im nang ne po jala hapo ka pertheru inde ban le ya kam ka bha ta ka im lang salang jong pat ba uduk kusuk nomor bun ba te ki bro ki patok ka po ka jala ma me khalaya chungi na yo i ngalaya chin tiro katnong jing ido mang habang mi na ki long yeng ki patok te mangi ta ka daw ka chin char bha mangi nya plan ya kan e nomor bale ni duna ki pisa habang ni duna ki pisa ta ni singau kudlat kudliti drai ni singau mon ai kane khubwa namta iwei kum ki khot jongari pat ka jai pen te tang ine ten bless you